พี่กับน้องริมjongi nak kalian ke parti NPP ngatai barok ni layatip. I base katkum kani ka constitution ka ripitrekam jong ka parti ka jongi nadu ka por jong u founder member jong ka parti ulit ye sama. Bat ka nong rim ka bajeliu ka ba canai bat ka bas tam jong ka NPP ka longba. La thau ye kani ka parti na ka benta ban yada ban penek ban pensa. Ya kita kirukom kirukom man bat kumjuru na ka benta. Ka interest ka jingbit ka jingbiang jong kini kirit pai. Hapo Meghalaya, hapo North East, bat kumju hapo kari India Satlak Morokowai. Kata kadi ka nong rim jong ka parti NPP. Nadu kasngi ka benengkong bala tau ya ka, bala suit la syor ya ka, bat hadu kini kisngi, bat ngin nang penklan susu hak jengelam jong u Konrad Sangma ubadai u national president ngin nang penklan susu ya kini ke nong rim ba jong ka parti NPP.